ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari ke SUV ke bapau tam jong ke India. Minta kalami ha ka jinglong batmai. Ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking. But ya ki jing tip bakam benya. One shaka Frank Motors light ko ringi. Leni phone hau number hinyo not sausan ar. Not hinyo khandai hinyo lai. Ban yo ek jing kai ka papaka bat ka bajanai bahan nadu dangren hakaliang ka jing elekai football karang Rajit United Football Club Rufc ringkat ka jing trelang ka Kyrmen Foundation kan Pynlong da ka jing kai ni free coaching camp nak bentaki arspa ngot ki khana ka than East Gentle Hills District ya kani la pentep do try karang Rajit United FC uba Eugene Lingdo ubadai ru u noi lekai ba paunam kari India habakren ha ka final jong ka lumpung lekai Super Division Football League Third Kyrmen Shila Contribution Trophy hakas ngi tho dieng kabla long ha khle rian ule thu bakani ka free coaching camp kan sedang hau kala lengkot jong snam araja sapsau bat ki khana ki banyo ji kai ken long nadu karta ka basan snam hadu khat san snam kan thop shin rang bat kin thai ni ya temu ban sedang ya ka free coaching camp benta aspa nu khana nadu ka snam san snam hadu khat san snam Bade wet kan thai wat shenrang how new stem thamai hajar pusau kumba mena Januari ai ngin saya sedang ya kan suai kata ngin Pynlong show dekat try kenang bangin ya banjit nak ki bakan sai ki ban rumah kan ya ka ka coaching camp kandon di age group ki prepare kandon ka age group under 7 kandon ka 10 kandon ka 12 kandon ka 13 kandon ka 15 dah malah ke age group nidan ka juthu kumba ngindon kumba sopomut kena sop mai pusan mai pong sopomut kena dan ba kini ki kena ki bandan hakan ni ki ban ki bela syajit ki ba tibet ki ko in Pynlong show dekat trial lu bangin wanyalam ki coach nak tena po ka napo Shillong ki badan napo ka main center ka jongi karang United Football Schools lingba ke jingwan duki ban kin jet ki kena ki bawan mi syakani ka trial but anda ngila da jet ki kena kin enroll but kin yo ya kani ka camp ka free coaching camp ka ban kin Pynlong by RC Steo bos dam kin Pynlong by RC Steo ngangit ba kani ke kanong ka jingkermen ka bakau kamtap nam kita ki kena ki hybrid jongi ha kani ka than makum bangai ni don kam ya kena nado bakidang rit bangin sarai ki mo nang bakin long kita kena ki bakin sai anda ki lahe dawa kum bakalong menta bro ki kwa hi banong player football ndai kumno bakinya ya kata kati kumno ban long player football ki don kam jadi ba kani ka jing trelang ba Kyrmen Foundation banga ba ai kuplay Kyrmen Foundation ba dan kum kani ka jing temu ban kiti khamtam kena kani ka than ya ka jing trelang te ngiru ni don ka jing Kyrmen ka ba karmara ya ka jing seso bat khamtam kum ka jelaru ni don ka jing angnut ba ngin yo bun ki kena akan sai ki bangon ni na kani ka than khamtam ko magilong menta na kani ka than yo rudin bor halan nang tudu ni harang dijut dan uwan nujut paju tengi na don ka jing Kyrmen ba ngin kayo kampun ta kum bakalong ru ni apo ka klub karang dijut ni don kumba si pawut kena na than Gentle Hills dengan i bakasa badan kasa ko pom badan sini na kaliang ka jong ni don ka jing Kyrmen ni don ka jinget ka bakrau ba kinang kampun su kena kan sa ki na kani ka than to kani ka coaching kani nambenta ki kena jong kani ka district ki barok ka haba ka jing tumu terkalong kani ka coaching ka bala organize by ka Kyrmen Foundation ka technical expertise fund kawan napo ka Rajit United Football Club kumbangi don ka football school apo molai amongap bat kawai ka girl center Pynlong kembali nama tak kerpang nama tak kena apo ka school Pynlong ka jing pinyat karkom pinyat baik ka Rajit Football Club football school ka technical expertise kembali ka organization ka administration berkot kedai di bawah Kyrmen Foundation nakong ngisyungu ya orang Rajit bagi kila trek bani trekam ni Kyrmen Foundation wajing terang jongi kedai bonsen ngi ko awan pun kiu ye ki noi la kai jongi hen po district la jong khamtam but gubro we Meghalaya hi yamta kat kum ko bor jongi ka kot pangila ban kersan chwai gi district la jong ani po is jaintia
kibun bah ki kena samla ki badan ke sub but kimdon kita ke training but habai ba Eugene but ke tim jong lagi ekendo but ki persnyo bagi ru ki don kita ke jing terang sedang ya gani ke training camp po is jainti a jongi ida syukman bah but ida ai ke jing kersan jongi barok ke bengila but gani ke scene ke season banangkong dengan bangin sedang but hagani season menangkong ni lapan chim chua kumba aspangut but ini aspangut ki kena ban sajit kat kum ga kriteria ba la set kita ke tim bangila select ba ki gade ga barok ke jing lut jing sep jong ki hadu ki uniform jong ki ken sepet ke Kyrmen foundation but ki coaching barok ki gila dong jong rang dejit but ikmi ki kwa going jing kerpat ni kwa ong ba kinu ikmi ki kwa se ba wan chik malab de pi ki khun jong pi le ki para jong pi ki don kata ka sap ki don ka kata ka ban lat ban queue ni wi khot kerpat e pi ban wan chata ka training camp chata ka selection camp ban salong angin sepetip ngin sepebna kwa pa ha gini ki benang wan ba ngin yo ba begini ki kena kini yo ban chimta lang ha kata ban ngin yo ban jiri kita ki aspangut ki bangin sa train hakini ki sistem bahani ki sistem barang wan tu ngasih sen ai ko play ai ngo sha ye pa Eugene bagi tim jong ba tamba ke jing trilam jong ki ya gani ke jing thu jong ka la ban long sha ka ba sei so mata